Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadien ba ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla da kawei ka sur ka la mynjur ban dawa ïa ka sorkar India ba kan pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya, ka Hynñiewtrep Achik National Movement ha ka 20 tarik u Nohprah 2019 ka la pynbna ba kan pynkhih paidbah pat sa ïa ka jingdawa ïa ka sorkar jylla ba kan ïakren pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, u Bah Lamphrang Kharbani, u la ïathuh ba ka seng kan sa pan jingkyrshan lang na ki paralok seng bhalang jong ka jylla ba kin ai jingkyrshan ha kaba ïadei bad kane ka jingdawa. Une u nongïalam jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement u la ïathuh ruh ba ka seng kan sa sdang ban pynkhih ïa kane ka jingdawa naduh u bnai Rymphang, da kaba leit ïakynduh ïa baroh 60 ngut ki MLA jong ka jylla khnang ba kin shim biang da kawei ka rai ban pynbeit noh ïa u pud u sam jong ka jylla, uba la shu sahteng mynta la 45 snem tam naduh ba ka Meghalaya ka la ïoh ïa la ka jong ka jylla ha u snem 1972. Kyntu ïa ka sorkar Meghalaya sa shisien, kumjuh ruh ïa ka sorkar India, ba ha u snem 2020 ka sorkar jylla ka dei ban wanrah noh sa ïa kawei ka resolution ba dei ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam, kumjuh ruh ka ri India bad ka Bangladesh. Kaba dei kawei ka serious issue kaba la slem bha ka jingïapud hapdeng ki jylla ba marjan bad ki ri khap. Namar naduh u snem 1971, 72 kaba ngi la ïoh la jong ka jingstet, ki nongmihkhmat jong ngi ki shu kmen tyrho ba ngi la ïoh jylla, klet pat ïa u pud u sam pura. Ka HNM ka shu ktah jur ka mynsiem ba dang pyrkhat ïa ki paradoh ki parasnam kiba shong ha border. Hooid, ngi la don ïa ka ILP ha Meghalaya mynta ba ka sah sa tang ka government India ba kan approve. Ngi pyrkhat ba la kumno kumno kum ka jaitbynriew ngi dei ban don noh sa ïa u pud u sam. Namar ngi i ka jingshah thombor, ka jingshah kyntur pud, ka jingshah ïuroit jong ki para ri ba don border ka long man la ka por. Hooid, ngi la don ïa ka Sixth Schedule ha ka por ba thaw ïa ka constitution jong ka ri India. Nangta shuh shuh ha u snem 1972 ngi la ïoh ïa ka land transfer. Bad ha ka 9 tarik December mynnin, mynta u snem 9, ka sorkar ka Meghalaya ka la pass ïa ka ILP. Bad kum ka jaitbynriew ngi shu dei ba ha u snem 2020 ngi dei, ngi shu dei ban ïoh noh sa ïa u pud u sam pura. Bad ngi kwah ba ka sorkar Meghalaya jong ngi kan shim khia ïa ka kam khnang ba ngin ym shah kyntur pud, ngin ym shah kyntur shuh ïa u pud u sam, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Bad ngim kwah shuh ba ka sorkar kan nang shim sting ïa kane ka border issue kaba long ka kam ïap kam im bad ka daw bah daw san jong ka jylla. Lada ka jingkitkhlieh, ka jingtreilang jong baroh ki 60 ngut, khamtam ki MLA bad baroh ki paidbah jong ka jylla Meghalaya, ngi kyrmen ba ngin sa ïoh ban kheit shuh ïa kaba kane ka issue ba la slem slem bha kaba ka dang sah pending haduh kine ki sngi. Lada ka sorkar India kan pynurlong ïa kane ka jingthmu jong ka paidbah ka Ri Khasi, jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, na ka liang jong ngi ka HNM ngi don la ka jong ka kamram ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingthrang jong ka paidbah. Lada u paidbah u la thrang ban ïoh ILP na ka sorkar India ban ïada ïa u pud u sam, ban ïada ïa ka jingrung kyrthep jong ki briew ki manabar, ban ïada na ka jingshah shim kabu, ka khaïi ka pateng. Lada ka sorkar India ka ïa sngap mynthi, khlem da sngap ka sur paidbah, na ka liang ka HNM ka la long kaba kloi ban mih shakhmat ban dawa ryngkat bad paidbah ban pyntreikam mardor ka ILP.